Rahul Gandhi uba dei u nongïalam jong ka seng Congress ha ka sngi Balang u la kam ba watla u Myntri Rangbah ka Assam u Himanta Biswa Sarma uba dkhat ba u dei u raja, hynrei un shah siat patok namar ka jingbamsap jong u. U CM u tharai ba u dei u raja bad u bun kam 24 kynta ha kaban aiti ïa ka spah ka phew, ka khyndew ka shyiap jong phi sha ka Adani bad ka Ambani. Hynrei lada phi sngap bha ïa ka sur jong u, peit bha ïa ka khmat jong u ha ka TV, ka jingtieng ka long kaba shyrkhei, la ong u Rahul Gandhi. Utei u nongïalam ka liang pyrshah ha Lok Sabha u kren ha ka jingïalang jong ki nongtrei jong ka seng ha Kakoganj, kaba jngai kumba 40 kilometer na Guwahati. U Sarma u tip ba ki nongtrei ka Congress kiba khlem tieng kin buh ïa u ha patok, la pynskhem shuh shuh u Rahul Gandhi. U la kynnoh ba u CM bad ka ïing ka sem jong u kin hap ha ka jingkitkhlieh halor ki kam bamsap jong ki, bad ki lad pathai khubor kin sa pyni ïa u ba la rah ïa u sha patok. Bad wat u Narendra Modi ne u Amit Shah kin ym lah ban pynim ïa u. Hashwa ka jingïalang u Sarma u la post ha ka X post ba u Gandhi u la pynpaw ïa kajuh ka jingkren ha ka jingïalang jong ka party kaba la khang khyrdep kham mynshuwa ha Guwahati, bad u la pynpaw ïa ka jingkyrkhu kyrdoh na ka bynta une u nongïalam ka Congress. Hynrei um shym la batai bniah kumno u tip ïa ka jingkren jong u Gandhi. Shim da ka jingthoh thikna ba u Himanta Biswa Sarma un shah phah sha patok. Kine ki dei ki kyntien kiba thikna ba la kren da u nongïalam ka liang pyrshah u Rahul Gandhi ha ka jingïakynduh ba khang jingkhang ka Congress Political Affairs Committee ha Assam. U Rahul Gandhi u la kynnoh ba kumba long ha Assam, ki jaka ki puta ki shah knieh ha kylleng kari na ki briew bad ai sha ki katto katne ngut ki nongtrei karkhana. Da ki hajar ekar ki jaka jong phi ki shah ai sha u Adani, u Ambani, u Ramdev. Ka jia ha Maharashtra ha man la ki jaka ha ka ri, ki nongkhaïi rit, ki nongrep, ki nongbylla, kiba long ki ryndang jong ka jaitbynriew ki shah pynduh jait noh na ka bynta ki 5-6 klur, u la kam. U Gandhi u la kam ruh ba ki don artylli ki Hindustan mynta, kawei na ki katto katne ki billionaires kiba pynlong ïa ki jingkhawai shongkurim kiba rim dor, bad kawei pat ka dei jong ki paidbah kiba la shah khia ha ka khajna bad ka jingkiew dor. Ka don ka jingïakhun jong ki jingmut jingpyrkhat ha ka ri, ka jingshun bad jingleh donbor jong ka RSS pyrshah ïa ka jingshisha bad ka jingbym leh donbor jong ka Congress, u la ong. U la pynskhem ba ki dkhot ka Congress ki dei ki nongïaleh thma ha kane ka thma jong ka jingmut jingpyrkhat bad u la kyntu ïa ki ban rah ïa ka shakhmat.